KTC TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor Rngi Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Bah Robin Kurbah, uba la 34 snem ka rta, uba shong ba sah ha ka shnong Nongthliew, Eastern West Khasi Hills District, bad uba shu leit trei bylla sha ka shnong Majai Bholaganj Shella, East Khasi Hills District, u la jah naduh ka 1 tarik u bnai Ïaïong 2022, ha ka por kumba 8 baje eiei mynstep. Une u rangbah u don ïa ka dur khmat kaba lam ïong, u kup da ka shawl Khasi rong ïong rong lieh, u phong da ka patlun tracksuit rong ïong bad ki slipar rong jyrngam. Kiba ha ïing ha sem ki la kyrpad ïa kino kino kiba ïohi ban telephone ha u number 9338297543 bad ha u number 9362227234. Kiba ha ïing ha sem ki la pyntip ruh ba kino kino kiba lap ïa u Bah Robin kin ïoh ïa ka buskit.